kum ki nongshong shnong jong ka jylla, jong ka district jong ngi, jong ki shnong ki thaw jong ngi. To ngin kynmaw ba lyngba jong ka jingïoh ïa ka jylla la jong, ngi la lah ban kiew shaphrang ha kiba bun ki bynta. Kiba bun ki riewtymmen lehse ki dang kynmaw ïa kaei kaba long ka man ha kita ki snem shuwa jong 1972. Kumno ka long ka man kane ka ri ka jong ngi, kane ka jylla ka jong ngi, kane ka district ka jong ngi. Bad ngin ïa duwai ïa ka jinglong kata ka por bad mynta. Lehse ngi la sngewthuh shai ïa kata ka jingmyntoi kaba ngi la ïoh hadien ba ngi la ïoh la ka jong ka state ka jong ngi. Bad kum ha kane ka sngi, ha kane ka por, nga khot nga wer lang ïa ngi baroh, naduh ka district administration, department bapher bapher, ki officer, ki staff, bad kumjuh ïa ngi paidbah na ki shnong ki thaw, na ki hima ki it. Ai kum ba ngi ki nongshong shnong, ha kum kane ka sngi ngin dedicate ïa lade na ka bynta ban shim bynta ban pynkiew shaphrang, ban pynroi ïa kane ka state ka jong ngi. Naduh ki nongrep, naduh ki nongkhaïi, naduh ki khynnah skul, bad naduh ki rangbah jong ki shnong ki thaw. Ai ngin kynmaw lane ai ba ngin ai kata ka jingtreilang bad ka sorkar bad ka administration, kumno ban pynkiew shaphrang ïa ka state ka jong ngi. Ka long ka kam rap jong ngi iwei pa iwei ki nongshong shnong ba ngin contribute ïa ka jingpynkiew shaphrang, ïa ka jingroi ka jingpar jong ka state ka jong ngi. Lymda ngim ïa shim bynta, kita kiei kiei baroh kiba ngi thmu ngi angnud kan ym long. Namar kata ha kum kane ka sngi, ai ba kum ki nongshong shnong ngin kut jingmut ba ngin ai ka jingïatreilang, ngin ai ka jingtrei kaba bha ha ka jong ki jong ki bynta. Namar lada ki nongrep kin kiew shaphrang, ïoh ban pynmih ki jingthung kiba bun, kata ruh ka dei ka bynta ban contribute sha ka jingroi jingpar jong ka state. Ki nongkhaïi, khaïi bha, ïoh nong bha, kata ruh ka long ka bynta ba contribute ïa ka jingroi jingpar jong ka state. Bad ki khynnah skul, trei shitom, trei minot, ba phin pass bha. Bad lyngba kata ka jingpass bha jong phi, lyngba ka jingpule ka jong phi, phin sa long ki nongïashim bynta ha ka imlang ka sahlang jong ka state. Phin sa long ki officer ban thiah ïa ki kam kiba bun jong ki department. Phin sa long ki nongai jingmut ïa kiba bun bah ki nongshong shnong ki jong ngi, kumno ban contribute sha ka jingroi jingpar jong ka state. Nga khot naduh ki sordar shnong, ki nongshong shnong, ki syiem, ai ba ki ruh kin sngewthuh ïa la ka jong ka bynta kumno ban ïaleh ban pynroi shaphrang, ban pynkiew shaphrang ïa ki shnong ki thaw ki jong ngi nyngkong. Bad lyngba ka jingkiew ka jingroi jong ki shnong ki thaw kan wanrah ruh ïa ka jingroi ka jingpar, ka jingkiew jong ka state hi baroh kawei. Namar kata, ha kum kane ka sngi, to ngin kynmaw ïa kita ki nongïaleh ban pynïoh ha ïa ka state. To ngin kynmaw ba ngi don ka bynta kaba khraw, iwei pa iwei ngi don ka bynta kaba khraw kumno ban contribute sha ka jingroi, ka jingpar, ka jingkiew shaphrang jong ka jylla. Nga khot namar kata ïa ngi baroh lang ha kane ka por, ai ba kane ka sngi kan pynkynmaw ha ngi, kan long ka sngi kaba ngin kut jingmut ha la marwei marwei, ha la iwei pa iwei i nongshong shnong. To ngin trei shitom ha baroh ki bynta ka jong ngi. Lyngba ka jingtrei shitom ka jong ngi ha la ka jong ki bynta, kan long ka contribution ïa ka jingroi ka jingkiew shaphrang jong ka state ka jong ngi. Te kumne ka por sa shisien nga ai khublei ïa ngi baroh ïa ka jingdap jong 50 snem jong ka jylla ka jong ngi. Bad ba kitbok kitrwiang ruh ïa ngi iwei pa iwei ba ngin nang lah ban kiew shaphrang, ngin ïoh ki met kaba koit ba khiah. Bad khamtam to ngin im sngi ban pyrkhat kumno ban contribute ha la marwei marwei, ha la ki bynta bynta sha ka development bad ka jingroi ka jingpar jong ka state hi baroh ki bynta.